Ngioi yakiwei ki yang dorbar tawan hakiwei ki jala baulat uklam pulih lut ya jingtho belapan kre da ke sarkar West Bengal lahapan syukar pat yaulat ban pulih tang kalan ke baningkong bat kalan ke bakadu hakirla ulat uino katukan ni naga jingtho ke belapan kre bat dangshen hat Tamil Nadu ulat ukentai sisendan ban pulih ya kejingtho kalau penkre daga sarkar wala hakanu kejingja kadau kabari kalong kejingya per jingbut apreng ke sarkar jala bat ke sarkar preng ha jinglong jeman hangni epo ke jala yeng dorbar haga singi basdang yakni ke budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jenge pher ayu ti hagni ke phang ngamkwa ban keren ai shu te kumtang kwa ban phai byang haga baidai bat kamat ke paningkong kumbangala pan pau haga basdang baulat uai jengkeren daga ktien hindi tursha yanga songkno badan brom mangan pensyai ke kejing bamhun hagaba ngaringkat langbat ki amalis jong ke voice of the people party ni persya ya kejing address da tin hindi jonglat badon burom hagni ka agos house ka tin hindi kadai ka official language jong ka union government kalong kumta lingba ka article lai sau lai lai spa sau fly iwe jong a constitution jong ka India ya ka tin English pat la pendongkam na ka bertaki official purposes jong ka union government but ha ka parliament lingba ka official language act khat khandai spa nru pulai ngidai bantip baga constitution jong ka India ka khlem kdo hangno kum ka national language Omdon kanu national language ha India henry tang ka official language hangni hajala yeng dorbar thawai midon ki kendon badai katkum ka rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly the rules are pupra ka pensyai bakarukam penyat ya ka yeng dorbar thawai kedai ka ktien English business jong ka assembly dai ban penyai daki English ka kendon ba atu pra ka sya ik dekhot ban ai jingkren ha yem dorbar thawan daga ktien lajong ya ka jingtho ka bla pen kala phareng ka ba thamu ban ai ya ka jingkren la ai shu songknor ba chak dekhot ka yem dorbar ngakwa ban kdo hangni baulat umdei dekhot jong ka yem bat ka kendon arpu pra ka kedo syai kamdei na ka banta ulat te kumta songkno bron brom kawan ka jingso thu hanga bat lesi haki weipat bahkan mi ka jing atatien ka ka official language baka sarkar India lengba ka jingkeren ulat bat ka ka official language kaban sa jingtho haga yeng dorbar thawai ni saindur yakarti sensar da kaju ka constitution te kumta ngabu ka jingkali yapi songknor pudon brom balai ka sarkar India kam ithu bakadon ka jing dongkam banthung yaulat ubadon ka jing sothu ikaktien khnang ba kanumlong ka baujenthut ban saindur ya ka jing dei hapre ka sarkar India bat kejela songknor bodon burom nyimla ban klet ban smu sarong halor ka jingeki hill state hawa ki pat garo bat khasi kum shipara da ka jingslur ban yang telilang banyale persya ya ka jingthmu ban penbor hangi kum ka ktien official language bat menta ngin sala ban long kum ni kum kejela Meghalaya hakeleng kiwei kijela jongkari lightno tang hanot India
Kamdon lat ban pediang ya ketin Hindi. Haki state dan ki jela jong ki kum ka official language. Kadon ke jengile bamla pediang ya ketin Hindi daki paus nem balalit bat kanang yai betengru haki snem ki banangwan. Ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkiang jong kari India. Ngidon ke jaj benriu baper hagari. Hangni hagari. Bat kani kalong kejeng itanat. Kejeng sisa kalong ngidei banero bat ban burong ya kani kejeng long bakar pang. Tiwat lingok bat wat simbaklaya habang ngam menjur ya kejeng keren Hindi. Jong ulat hangni ka agos haus. Omdei banga syukuran halenti sengking. Ne omdei banga ai khana bang ja ya ki press ki media. Nga keren hang ni hi haka agos haus. Namar kani gadai kejing jong upai ba uba ngimi khamat. Bat ya kani kejing ngidei ban pej punya bah bat ngidei ban simki bat ngidei ban simkia. Tang kini ki kentien bat kejing sorit syong kena brong-brong. Ngan penkut no yani kejing sim bantah kejong. Bat kejing keren jong ulat. Kublai sibon Thank you, Mr. Speaker, sir. Thank you.